Kat kongki kubor belai olum le tu buba bor paliar acting lengdo kakur paliar nobo sopho sim shep rengkat bagi bahayeng bagi perlok lele cemau kerwat. Bat haba kilawan pai slashnong nang surok nong ston wa akaji. Kipat ba kila persang ban pensange kakali jong u bat kila kawang mau kakali jong ki. Kumta kim shim lasange bat layat bed bat la pentep artat ki pulet shphang kane kejingja. Hadin kat tukane por andala poi hayeng kipat ba kilawan ban kerkut ke yeng jong u bat kila kawang mau bat kila persang ru ban rung jubor spo yeng. Kani kejingwan tombor kipat ba kala penlong yo kupa jong ba bor uba kraslan lengkhoi ban siat ke suloi ban yada la ke yeng na kejing sha tombor ha kipat ba. Hendrai kani kejing ja sangut kila mensau bat la penkit no iki mardor sha kajaka sumar ban yo ya kejing sumar. Uba bor ule tho ba gani gasni ha kapor kumba baje ai kladan chwa kajing ya kaja ha kayo dolun ha ka ba kladan kajing ba mesung tho jingmot ha prengi pat ba bat kinong lum bai musur namar bagi pat ba kimi tho ikini ki breo ki balum bai musur bat amsham la tuklar ai ru ndai ula ujor pat ki bor ka an uba bor ule tho ba halor kani kajing sha thombor kilalet ujor ke ejahar ha ka thanat hamok kerwat persya ikini ki breo Ulong bagidan arpun rungut hapo yeng kentuk rui kelung barang sibanai bat ki kelung ki barang hapo shpos nam karta habai i kini ki pat bhor kila bom ba kila tiet ke yeng kila kul mar bat kila yam bat deh kata kapor bo ba kraslan nang khoi wari ukpa ubati apang bat dang shuwan na kachaka sumar na civil hospital nongston ha gajing bom banse banedai ka yeng kasem ulashim na kasuloi bat siat ki pat bhor bat ki pat bhor kila phet no ashajengai bat haba ki pulet kilawan poi ha kene kejaka kila pet kerat no. Uba bor paliar ula pedram jor ya kini kejing le reu klau jong ini kipat bor ke baluan tombor bat ula kentu kipat ba baladadan kejingi bisni ne kejingi kan at hangno kim dei ban shime ka an halaki jong kikti hendrai ki dei ban ya kran ya penbet bat ula kentu ki bor jong ka an bakin shim khya khnang ba kum kini kejing ja kin om ja sho Yang sutu ba ka kum thei ru ka suloi bhara la he ba ka kum thei to ma kita sir na try dia bun but namar ba ngai su ya service tang iki tum tam dam na ta ma su tum tam dam tengam situ surat mak suara bi kum thei kada ma situ surat kadon ke jingjia mane hapo yo akpar musni te na kalyang jong ki pai ba jong kadon dong ka than te aba jia kamot ki kwa ban ya shai bat ki ta ki ba ya jia ke ki nong shong yo bat ki pai ba jong tu ka dong ka than bat kita ki ba kam trai ta ka yo ti ki kwa ban ya kendu ya uta ba haken gunong rim ban ya shai ya ta ka jing ya kam trai joki te ya kadang kakut te ngam tip ai nomor ba presiden bat ngaru mentarung don halenti dong wat kit iki breu ki ba sistem te dong don halenti te na kalyang ka jonga pa ngayo snyo ba dei tang ita idau bat ketkum ka jing ya tu jung u bai dong don halenti ban ya kren trai ndai hapo ing ru pat la ban rung dang ya jan hi bat kayeng jan poin rei ba mi no ki tang sulai ki ba siap pathar ya ki pai ba jong ka tu ka dong ka than te te ngai usnyo ba kum ba sam ngud ai ba la siat ta wala ha ka jing sha tham ha ka jing sha nyon ha ka jing wan tu thma upai bhur haying rei na ta ka jing shi sha na wan pensai sa phi ki pai ba ka jing ja ka long kum ni ha ka por kum ba baje kum tu mensni kadai ka sngi yo mulun kadon ka jing ka ja hayo baki ya lum musur kum tu mo ka jing ja ka tu nong sim wa ya ka yo umwan tinga kum nong sim sha nga haban wan report ka polis ba u la shpa ya ki pa ba kum tu ban lum musur te ka lawan ra jing ka lawan ra jing bomnya sutu jumud hapeng kipat ba bat kinong lum namar ba kipat ba kim itu mono bodei to morda namar da kipat ba bat klendon ki id ban pensya ba ki de kinong lum tena leng chung ngaku no sinsar na shupun te be hapo ka an ya klem tur klar ya kata ka jing le jung ki handrai hadin kata la dep mi nang ne na police station ang ya di syang ne dukan nang ya di syang ya le no saying te haga pangidang ya denti bang pois saying sakumba sang 2 kilometer kila dan shikan hun ki breu mar persya ulung kulai ngun haka shnong demnar hasurap ki yang but sa ki kali
Hadin juga bos kata ka belero kalong ibakum baya aksiden. Nang ila pet ni yo iya ki bru ki bopat ki tiar. Ngila mud banjeng ni mud ba kila ya aksiden gen mo. Hene ki ong dei kene ka kali bat ya ki. Te ine henman ila itu ba ki de ki rusneu ba ki de ki bru bele persiapan ni. Tiang ai mamlong ne yat speed ngaru yat speed da ka jing tim si ki keren ki ong ki tim mo ki kawang rengkat ki mau ki ya ka kali re don ba hakatu nim lei ba ngila yat direct saying hapor bang idang yatu ngila inform so police in charge ka mau kurwan basar ki bru kila abrengi henti te kajing ap chungki kalong ki banbat jubor kita kali jungi rengi lalat na ka kti jungi ban menta ngila le saying te hakatu por ina kaliang jong ku osiru ong ba ngila wan but na den tom lele tendang ngila poi haying kumba arpo minit duna bunta kilawan biang gitu ki pat bhur sikan hon ya ka bangim tip kerteng bangim itu don ka bang nga itu angut laingut ngala inform sa ka FIR leng ba ka FIR sa ka PS makurwan te hakatu ko por naleng jungi ki baying ya pet ken hadu ki chuan kai pertahun tune ki wan sisa saying te haswa ban poe ying kila ya kawang de ki mau ya ki yet la spat pyo sodong ki kere ke ying hadu ki ne ki nakrer ba la am na kasiman ru la o pan te mut ba ki bom ki ong me kret ngin nyap lut bro shing ngin dis nam bat khunlung bat ten men na phang ba te hai po ying idon at khun reumut ngila khen lang ken te gomut baki khunlung badang shibnai ru kidon ki badang ar snam ki badang khat ki badang shi snam shten tamo te ki badang ndru snam hapo shpu snam te bat mangi ki balaya he gomut sangut rumut ki bon ki khunlung te gomut hakata ka jingja gomut lai kumba ar minute kla bom ke ying ngisu kumba kan sa lat bai te kata jingkhang ni la kurumar la ya yam bro shing empat jujia meno fast time kene ka ja jing im jong ngi kum ka jing kasan te mut hakata ka por ipa idang dap one the hostal na civil hostal barla dap check up ha bethani te la wan jing la di dawai te mut ba ithia pang gen paru imla gen ban khi ha jing sha tong ban namar ka jing bom ki bru namar ka jing bom upai bhor ja ka bangim itu banse ba ipa yap shem da kasuloi ka ba ila shubu baro shikata ba kasuloi ru kala kam sarang namar ju siat ji siat shu tanamar ba hakata ka por ngila yakran mo ngala perta kham tam manga oh yakran am don kam mi shabar ngin penyab lot baik tetapon ngi phone osi on sar pe ki bru kila le kum ngin siat i nakaleng ru osi ukam ai kano ka yu rengi ban self defense ngong ipa ye ipa ba kamne tikine ki henman ru kila yam kila ai ya ut yong pa ya rap yang gi khon ha kata por ipa i shem da kasulai ba ila siat but ha kata por bala siat ipa te kamut ba kita kipat bur kila ya kan ria kan kila ya kulma kimnot la thai kasulai dum tan go ba kila kan ria kata ka por ipara jonga yong wan ngada pinot andre ki menut shu kila kan ria te ka jingle jong kine ki brio ngang ke patang ka wei ya ka an bukan simkia bukan jesu ha ki longjing khasi jongi bala da phia bisniru ya da ka an lada nga bakla komplain yang hangom noru ka an de lada kikur jonga ki bakersan yang kimsyam te banga bakla ngale ka bak hatam ndang ngale ka bak hatam phia le banga phimla ki an te phi one personal tomlong kene ngamaham yo baro ba ka jingle kumne kemot kawanra ka jing sniu ha ki imlang kasalang kawan persons area ki mensim bokordor tinga ngakerpat ya kan bukan simkhia ya kana ga benta kana ba kinom jesu kum gine hadin